Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ha ka 12 tarik u Rymphang 2025, u la leit jngoh ïa ki nongtrei job card 100 sngi ha ka shnong Umpling, Dongshaneng, Mawryngkneng, bad ban pan jingkyrshan ruh na ka bynta ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Ha kane ka sngi, u Bah Pynïaid u la khot bad wer ruh ïa ki nongtrei job card ba kin ïashim bynta lang ha ka jingïalang kaba un sa pynlong ha ka 19 tarik u Rymphang 2025, ha madan football Pohkseh ha ka por 10 baje mynstep. U la ïathuh ruh ba ha kane ka jingïalang yn sa ïakren ïa ki 13 tylli ki mat ba donkam bha na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong ha ka Nongthymmai constituency. Kumba phi tip, lehse ym donkam phi ïathuh, nga la mih khmat ïa ka constituency Mawryngkneng kum MLA shipor. Bad ha kine ki snem ba ngi ïoh ban mih khmat, ngi la pyrshang ban trei bha katba lah ei la i bor. Hooid, lehse ïa baroh ym lah ban ïarap, hynrei kat kaba lah ha ki shi snem tam, ngi la pyrshang hi ban wanrah ka roi ka par ne ka development kaban myntoi lang ïa baroh ki nongshong shnong. Kum ban shu ai nuksa ka umbam umdih. Kane ka umbam umdih ba ka shnong Umpling ka la ïoh mynta, wat la dang pat lah ban pyntreikam 100 na ka 100 lane 100%, hynrei kiba bun la ïoh ban pyntreikam. Te na ka liang ka jong ngi nga sngewkmen ïa kaban ïoh mih khmat shipor kum MLA. Te hooid, ha ka jingïakhun ngi shah rem, hynrei mynta ka sien pat nga sngew ba ka dei ka jingplie lynti kaba ngan ïoh ban wan sha kane ka Nongthymmai constituency, ïa kaba ngan shakri biang ïa phi sha kum constituency kum MDC pat. Hooid, kum u CEM mynta ngi dang bteng bad kyrmen skhem ba ngin ïoh ban trei kham bha na bynta kiwei wei ki kam ba ïadei bad ka shnong bad kumjuh na bynta jong phi baroh. Te nga wan ban jngoh ïa phi sha kum ki job card holders kiba don hangne hapoh shnong, bad khamtam ruh ban ïakynduh ban pan ïa ka jingkyrshan na phi baroh kiba don hangne, ba sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan ngi. Ha ka 21 tarik kan don ka election MDC. Kren lem ha ïing ha sem, kren lem ïa ki paralok, ki marjan marpar ba phin ïa ai lem ka jingkyrshan. Te kata hi kan kaba ngi thmu ban wan ïakynduh ïa phi. Bad kaba ar pat ngin don ruh ka meeting la 19 tarik, ka public meeting hangtei hapoh madan football Pohkseh, naduh ka por 10 baje mynstep. Bad kan sa don ka rally mynsngi. Te nga kyrpad bad nga kyntu ïa phi sha baroh ba sngewbha ban ïa wan ïashim bynta lang. Bad ha katei ka sngi ngin ïakren ïa kine ki 13 tylli ki mat. 13 tylli ki mat jingïakren kaba donkam bha. Te nga kyntu ïa phi, hooid, ha ka por ba ïa bun kam, Hynrei sngewbha ban pyllait por khnang khnang. Namar kine ki mat ba ngin ïakren lehse kan long ka jingmyntoi na bynta jong ngi lang baroh. Kiba bun ngi la ïakdew hangne na bynta ka koit ka khiah kaba ngi kwah ban wanrah ka jingbha hapoh ka shnong, khnang ba ki nongshong shnong kin ym donkam ban pynlut pisa bun na bynta ban leit shapoh private hospital shane shatai. Bad tang lyngba kine ki government health center la lah ban ïoh jingïarap kaba bha. Te na ka liang ka jong ngi, ngi don ruh kine ki mat ba ïadei bad ka coaching center. Ka coaching center kaba ngi kwah ïa ki khun ki kti, kynthei bad shynrang ka jong phi ba kin ïoh ban, khnang ba kin ïoh ban pyntbit ïa lade lane pynkhreh exams, ïoh kam bapher bapher. Coaching center khlem donkam jingsiew ngin buh ha kane constituency. Development Institute kaba ngi kwah ban ai jinghikai khamtam haba ïadei bad ka sap kaba ngi don. Ba bun bha ki samla kum kine ba ïarap kam mynta. Te haba ki trei kum kane ka jait kam ki dei ban tip mo kumno ban khleh cement, katno kata ka ratio, katno cement, katno shyiap, katno mawria, bad katno byrni u cement dei ban khleh. Lada ym tip ïa kata mut kan ym khlaiñ da kane ka jingtrei kane ka mortarable road cement. Te i donkam shisha ban ngin ïoh ki briew hapoh ka shnong ki ban don ha la ki jong ki kam, ki ban long skill, lane kita ki ban ïoh ïa kata ka certificate ba ki dei ki skill labour ne skill employee. Haba ïoh kum kata ka la myntoi shisha, wat ïa ka jingsiew ruh ka kham heh. Te bunsien da peit ïa ki kam kiba kham donkam ban pynbniah, ban trei ïing shu buh kum ban siang tiles kiwei kiwei, hap ban khot da ki dkhar na shabar namar ba ki finishing ka don, namar ki dei kita ki skill labour. Teng teng siew katno, 1000, 1200 bai mistri ïa ki. Katba ki jong ngi pat namar ba kim dei ki skill, teng teng ïoh tang 450, 500. Te kane ka wanrah ka jingduhnong kaba khraw. Na ka liang jong ngi ha kine ki san tylli ki mat kiba bun kiba ngin ïakren, ka ban long shisha ka jingïarap. Nalor ki mat kiba donkam shisha ïa ka District Council, khamtam haba ïadei ban pynneh pynsah khyndew ka shyiap, nangta haba ïadei ban peit na bynta ka synshar khadar tynrai ngi don, ban pynkhlaiñ bor ïa ka dorbar shnong. Haba nga ong pynkhlaiñ bor ïa dorbar shnong, kam mut ban ai bor ïa u rangbah shnong. Kaba mut ban pynkhlaiñ ïa u paidbah hapoh jong ka shnong. Te kata dei kawei ïa ka dong bad ïa ki seng samla, ki seng kynthei, seng longkmie. Te tang da kine ki kyntien sa shisien, nga sngewkmen ba ngan ïoh ban kynduh ïa phi ha kane ka janmiet mynta, ban wan jngoh ïa phi ha kane ka jaka trei. Hynrei la dei ban lum ha kiwei pat ki jaka ban long meeting. Te Shillong nga la phone ïa secretary shnong, nga ong nga kwah palat ban ïakynduh ïa ki job card holders. Bad i ong, o, mynta sngi ki don jingtrei hangta hangta, nga ong nga kwah leit beit ban peit sha ka jingtrei mo. Te tang kata te nga kwah ban sam ine i jingpyntip bad jingkyrpad ruh ha juh ka por. Sngewbha ba phin wan lem 19 tarik bad 21 tarik ba phin ai lem ka jingkyrshan kaba pura na ka liang jong phi ïa ngi.